Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kaseng New Trap Acik National Movement Riboy District kalami syakmat mentaka kentipan ban le jurip ya ki parmau bat ki parsiap ki badon hapo right marwet Riboy District. Hagani ke jing le jurip lalap baki don bon ki par ki balong try dagi barjela nrai la penkam try pat dagi khasi ki basyong basa hagani ka thain khapot bat ke jela Asam. Kaseng H&M kalalap ru bagi don haduk kumbah nyopo prapo teli ki kali ki basyalan yo mau bat usiap na baridwa bat kiling syaritor Asam man lagasngi kamtam hakapor miet ba omdan kerdop no entry ha Asam. Hakajing ya kren bat ka Batisi TV u Presiden ka H&M Riboy District uba Golden Star Kongwar ula ong ba ka jing senjor jong ka rukom terekam kinong penya jong ka raj bat kumjuru ka jing bemla jong ki borsh nong ban perking ya kani ka khta jor ya ki trai muluk kumta ka seng H&M kala aipor arbna yo usim ka raj marwet ban khang no mardori ka jing ti bat shalan yo mau bat usiap nagani ka than klem daya lengba da ki kendon bapura. Ngilap hang ni kumbang iyo iya pi bangi pen iya pi ba kini ki kali bean kini ki belasu ai bat le dan bor dekat tu kan ni ki officer ki badai page kini ki jaka ki ba penti ya kini ki lum benti kendo benti ki mau claim combining policy bat kila sule lagale dan bor lembaga jingis tu jengmot hapadang jongki forest officer bat ki pulit kumjo te hakabaide bakani kini ki kali ki banabar ga pelong ki bakinwan seni sepo mekhlia jongi bakinrung ban bean ban le man ban kamai man ban yai man kadai kan halor kan nongrim bakini ki pulit ki badai ka nak khana para police station ki ai like loy ban yai kat baman namarba ki penbiang bai bana ya ki kumbangi yo jingtip de dai halor kani kanong rim bakini kim ju check kim ju sim kanu ka jing toket ne kata ka bandan ka checking ya ki ne ki kali ki bawan ban kamai be anya hapo port usam jong Riboy District ka badai ka bordar Asam ka bayajan mak kani sorgo hati abai de bakani ka kam kani ka dai ka belajar la bun sne menta namar ora si kata 4 judan ka wairu ka seng balang ka ban simkia ka bayde ha kan kaliang te menta ta ka jingdan jongi ki seng balang H&M jong ka Riboy District ngi sokhya ha bayde bagane kam ha ba ngidan ngi song isa ha khapot namar habangi mangi sani nginda lek jinglek ngindara kali siapo Asam ki pulit Asam yangi ki pendik ki thlia lada ngimdan ki registration ne wat ladang ngimdan tang ya kata license ru ki lafain rei kai ka bang sokhya ka long ba balai pat ba ha state jongi ki ai banyai man banyai lai lo kan ne kini ki kali ki barjela ki ba klem da biang ki kot kisla kata ka long ka ba penseng lengo yangi kane ka pen i ba ki bor jong ka an ki senjor pelat ha ka bai dai bat kata ka jing ban kami ban check ya kini ki barjela ki bayo ban wan khai lai loi hakan apo kane ka briu nyau trap jongi sakawai ru kalong ka jingma yangi namar haba kini ki barjela ki wan ki kini no ya ka jakpo jongi ya kamai ka ji jongi wat ya kini ki kam bangin le ru ngidu lat ngidu lenti no namar ba mangi ladang ngira ngibu kali ban lai ra cha Asam ngisa penjenjar ngisa pendik bat tak ka kudno tang khana para te dai na kata kadau ngirung ngisokhya bat habangi perkhat ya kalawe bansawan ngikwa kin bak sarkar ne ka district administration ke badai jong Riboy kede ban simkhya ban pe halor kane ka kambe an jong kini gi barjela kisngi haba ka rang bha ka benang lada amdan jing penthut na ka maryang kini ki kali ki ya omduna ya ka hnyo pho pra pho tali ha ka sisngi
kiyat ha men miat namar ba kamdan no entry apa Guwahati kiya banyai mensengi kimia namar ba kimia ban lek banwan hak por mensengi ba kadon no entry yaki ngim datib han rai kumbang syutip urur wer bon ki nakini ki jaka la susya kerteng benimi hendrai ki dei bon sien jongki barjela klem da kan tho yono te hang ne long ke ga khobor ka bang ngitip bat ngir ngi dei ki basong basa ang te ngitip hai kene be dei bat kini kilong ki senjor bha ka an chnong bat kilong ki ba ailat bha ki barjela hang ne la jelai pelat ke benimi hadu ka bang ngimla su banjer keteng iwai pa iwai te dei na nakane ka dau ngisa simkhia halor kanega phang bat ngiru nakaliang ka seng ngi kentu jor ba kide ban pensange no si sundan yakini ki rukam de jaka puta sekini ki barjela hak basya kerteng ki khasi ne ki bhoi kat badang de kita ki jai benri jongi namar ngi hang ne wat kita ki nagar ki labon ki bathiet jaka bathiet jaka puta hapok kanegara nangta kini ki rangba chnong ru kilong ki ba ailat hadu kata ki barjela klem da toket klem da keli bnya nakanu ka chnong ne nakanu ka jela ka bakiwan te kani ka kata sisa hadu kata ya gajat benri jongi namar ba kum karaj hi habangi song chnong wat mangi ki try muluk ru ladangi kwa jaka nyim sim la su banyo da ka basuk namar ladap klon lut da kini ki barjela ki ba syak pensyak kerteng hakini ki jat benriu kasi jongi hi hadin bangila song rai perkhat te nakaliang kaseng ngi ai ke jing maham yaki nong penyai raj kisiem marwet kirang ba chnong hak bayde bat kani ka kam bakide ban pensange no sisundon yakini ki kam be an jongki hapo arbanai bat nakaliang kaseng kentujur bakin sim action yaki bat ladak kim ne kaseng nakaliang jongi ngi ai por yaki bangin le dak bateng hak bayde bakani ka kam